na khublai ye fi baro daga donut daga min sim baro daga jing it us em jonga jing suk unlong ringkat lang bat phi latip yo blai jongi utra Jesus Christ kumus em jonga jing suk longa jing suk ye fi baro hakini ki khindiat tayo lani la jankot banai don ka donur ke jonga ka jimpusan ka jimpuli ya kawai ka bentar ka Bible ka bahap ka thup jong ke jingroi sam ka jiroi sam ka basau pun rio ngine kren ngine puli halor jong ka phang ka jinglong jai hapreng ka perthai jong ka jingkhi wen ka perthai jong ka jingkhi phalo ka perthai jong ka jing sirmen siam ka perthai jong ka jing bom tikana ka jinglong jai ka jinglong palei la seng nong rim nakani ka jiroi sam ka basau pun rio ka dekhot ka basipo to sngap batu tip bangalong ublei manga on pengentiu yang hapreng ki jat ben rio on pengentiu yang haga kendo kani ka jiroi sam ka basau pun rio kadi ka wai na ke jinrwai balatho balarwai de ki khun jong ukora kini ki khun jong ukora kidi kinong ap jingkhang haga yeng ka jong utrai haga tabernacle puli ka kitab berkong chronicle lenong ka bakhandai kidi khot khandai do arfu hinyo kini kidi kinong pet nong jungo ki doorkeepers custodians jong ka tabernacle haka jurai samba prabu sao ka baderu ka jirwai balarwai dagi khun jong kora ka dukhot ka ba shipo na ba shi singi he ki phlau jong me ka khamba baniya ka 6000 lane shi singi ka phlau jame ka khamba baniya ka 6000 singi shabar naga yeng ga jong utrai kamut ka khamsu bang ban don haka yeng jong utrai tang shi singi ban ye ka 6000 singi shabar naga yeng ga jong utrai nama ga don ga jing don kar ka jong blai hangta nga khamsu bha ban ap jing khang haka yeng blai jonga ban ye ga ba shong ne haka yeng jan ka jing bamman khamsu bang khamsu bha ban ap jing khang haka yeng blai jonga hangta ka ga jing shngan kan ka jing sok kan ka jing ger khu haka yeng ga jong utrai bani ka ba shong ne haka yeng jan ka jing bamman hangta don jing khiwen ki khon jong kora kidei ki ba kit khli ban pet ya ga yeng ga jong utrai dana bring jobi pidon lagi jong ga ki kamram ka jing kit khli dana bring jobi ki ba shakri ka yeng jong utrai ka yeng juga jindoi ka yeng juga jiro ka yeng juga jimane warkin ria ano nagada ka jing shakri kalau ngaba ban shakri oblai haga yeng ka jungum kani ke jroi sam ladan ki benget bagari ke jroi sam balarwai haga por ba kisim Assyria kila berthen wan yele thma kadan kata ke jing ma kabawan nagis im Assyria Persya kisim Assyria kidi kising kabalong brutal kiba runar kiba shirkhay kibam don ji isnay kiliano ISIS kidi kibakwa ban pinkiim yakahima Assyria kanong ba Mosul kapalong kaparing jiterekam ki ISIS akiti kisnemen shwa kadai ka Nineveh kanong ba syong paring juga Assyria handai akabau Jonah
ulali ban yalap. Barkadan ke jing mah, ke jing safety ke jing ritmen sem. Dan ki balangait bagi jure sam kadai ke bala tho larwari ki khonu kora preng juga bakum kata kapor. Balong ang yak yaw rang ba jinruai kasam ki khonu kora ka jinruai ki khonu kora. Haka alamat. Kani kentin alamat dan ki balangait bagi ke jinruai ka balarwai ka sur, ka female voices, ka sur kita ka basyang ba. Ka jirwai ka alamat, ka jirwai ka sur, kentai ka basyang. Ka basyang sur. Tuni ya ban puli ka jirwai sam. Hallelujah. Ngini pet ya ka jirwai sam utrai. Uka ban kren singi. Hapreng jong ka ba kum gani ka por. Ngi gani ka juroi sam saupun riyo ka ben ko balai. Ya kata ka jing bom scam jong gani ka mariang. Ka jing bom scam jong ka jing long jong gani ka mariang. Wong ni no sam ublay ulong ka jakari baka bor jongi. Kajirap ka bahajan ka jingjan namar kata nganam syati yang laka kendau. Bala penki ikilo ma preng ka duriau. La penki la ne la penkinyo. Ikilo ma preng ka duriau. Sak ka jing bom scam ka jing bom tikana jo ka mariang. Kilom kiwa. Ka kendau. Ka siap. Namar kata nganam syati yang laka kendau. Bat la penki ikilo ma preng ka duriau. Lagi joka ki kerho bat ki. Lagi lom ki wen namar ka jing at jongka ka jing at pelong juga duriau. Oh, kadon kawa ki tu jongka ki pen kemen ya kanong ba ka jong obalai. Kan ye gala balong ka dur Parsi. Namar kanong ba Jerusalem hajan joka temple kadon tangkawai ka umpoli ka Gihon Spring. Ka umpoli Gihon. Kom sumur ke tu yang tabat hatrai jong ulum moraya pang jong ulum boleh bergodan sakawai ka wa duit kidran Henry ka wa he wa ba kam don setia aganong ba Jerusalem uni nong roi sam ulaban kreni ya kani ka dur ka don ka wa ulaban kren ya ka wa ka bakin zaman sim ki tuat jaka ki pen kemen ya kanong ba ka jong ulai kabar refresh kapan pengat. Kapan kemen. Kerjaka kentang kitaban ke lu bak khalitam. Ublay udah na preng jongka onam penki ya ka. Udah belay ya ka nong ba. Onam penki ya ka. Hallelujah. Ublay uni harap ya ka. Bat kata dang step eru. Wow. Ublay uni harap ya kanong ba kataru dang step lajuong bagi babun bagi beriu jong oblay kiba syakri oblay di bagi step kiba ma ko umjer jo ka beneng oblay jongi nakakpo jo ka step prangap kadang ko umjer jo ka jolong samla larwai no rai sam ka jo rai sam shipo nakakpo ka step prangap kadang ko umjer ka jolong samla oblay ni rap ya ka dang step ru sabadon ka jing bom scam sho om tang ka jing long jingman juga mariang ka khando ka siap kilom kiwa kadon ka jing bom scam ka jing bom tikma hakal jedai bakini giri ba marjan ki jai ben ri ka berngem berten khama kumbalong sa khaman langai ini ka poy kadon ka jing berngem juga Assyria kahima berunar ki jai ben ri ki na kibitar ki hima ki la kiwen ula penni ela kaktian ka khandau gala umno utrai ki pai udan batni apreng jo ka jing bombs tikana ka jing bomb scam ka khandau ga siap ka mariang ka jing knyo ka jing ki
Apreng ke jing kiwen ke jing berngem berten bitari ke jebre ke hima. Anglir wong try udon bangi. Try udon bangi. Ublay Jacob ulang ke jakari jongi. Atu kami ye ke jingle utrai. Kat no. Ke jingkin ja bau penlong ha ke kendo. Upendu ye ke jile atma. Ublay pendu ye ke jile atma. Hadu ke bakut ke kendo. Upen kenyi ye ke renti. Bau kedia ye usum utangi ki kali apa magading. Wow. Ada dan ke jing berngem tma. Ublay pun kedia ye ke tiari pom tiari le. Nagdarao union ora sam ubatkhone ke jirwa. Uyo asngau ke sur jong oblay. Hapring jong jing bomb scam ke jing bomb tikana ke mariang. Ke jing long unstable ke environment of nature. Mariang ke environment jong ke nature come scam. Unstable of environment of the nations ke jing long jik jet real saudong jik Israel. Union ora sam yo asngau ke sur jong oblay. Wong to snap batu tip bangalong belai manga. Ketika ketentu sengap be still. Long jai jai pen palai yelade what ki win what ki jimot. What long panic. Udan way neki belai Greek udah belai pan PAN udah kasih. Saya keten pareng panik ubelai panik. Ubelai bagaimana gi Greek ubelai pan nak pelayo keten pareng panik ubah. Ubelai pergi lamwir. Dia kata ke jaga bakadon keduan jimani belai pan, belai bal handai, belai Greek, belai Rome, habordar jong keri Lebanon, Syria ber Israel, Kaisaria Filipi bo jisu yalam ki senran, wang halone mo siangan te ka balang jonga, ke kerdap juga jok ke namla, ke shlem trekam ki ksui ki krai hangne ke namla satya. Belai wang tu sengap be still. Long jai jai wan long panik wat ki jimut wat ki keluar. Batu tip bangalong ublay mga. Be still and no. Tip bangalong ublay. Ka jing tip i ublay kawan ra. Ka peniyo angi ka confidence. Ka jing scam. Ka jing bam ki jimut. Ka jing bam keluar jimut. Be still and no. That I am God. Hatu pila tip i utray. Pila itro i utray. Upolo ang ngala itro iauta ubanga ngala ngai. Hakashit Filipi wang anyo syndrome ki bro. Jadi ka pertai balong kejuman toy nga anyo syndrome nga be sepersya kadak banang ito syu iautrai. Bat ya bor jimi pat junga mun ya ka mga tip iautrai. Nga ko banang tip syu iautrai. Ka jing tip iautrai. Nginang tip deh bangi don ka jari ka bajan ba utrai. Build up ya ka love a relationship about try tei ga jere jing e about try e you try tei ga jere jing e about try unang pun itu shu udah ubelai bakom no Daniel khat welai fu ar kong bagi bri ki ba itu yo blai joki ke si ki ba khado ki bi itu yo blai joki long klang ki long ki ba nang job kin pendep ki kam ki ba krau ki kam ki ba donam they will carry out great exploits ki bri ki ba itu yo blai joki kim ting kim re kim salya nama gila itu ini ublay kilong confident kiskem Daniel uang lah kalau ngom tasi ublay bang syakri ulaban pelat nak kata kajing tekan gising kasuntur gising ulaban pelat ublay perlu Daniel kang ublay bagi syakri ulaban pelat nak kalau warding kisoskan nama gila itu ini ublay haleluya terus ngapa tu tiap bangang along belay wong utray. On pringkentiyo nga pringki jet ben rio. On pringkentiyo nga aga kendo. Utray udan batngi. Ublay jokap ulong ka jakari jongi. Ublay khot ngi. Banginum ki jimot, nginum kalmar jimot. Hallelujah. Be still. Penjajai yalade. Penpalay yalake jumot berkhat. Sngap jar. Song jai jai. Batip pangalong ublay. Ubakum no ta ublay. Khot banengkong. Ublay ulong ka jakari.
God is my refuge. God is our refuge. Ublay ulong ka jakari jongi. Ngidon ka yung siyong yung sa kalong ka jakari no slap kayor kakriat kasit. Nalor ka yung siyong yung sa jongi. Ublay ulong ka jakari jongi. God is our refuge. Ublay ulong ka jakari jongi. To snap ba to tip mangangalong ublay. Bakum no to ublay. Ubalong ka jakari nakamta jong habat bi. Karteng jong try ke bas kem ki bahok ki pet shaka. Ki scam. Ri how try. Utabas jong ka jakari ubakhli tame unyo yaina aga jingka jong bodon bor baro. Pinyo yaine aga jingka jong bodon bor baro. Bray ulong ka jakari. Hallelujah. Ri aga tabernacle jong try. Ri aga jingdan ka jong oblay. Perri shodrai. Haka Old Testament kidon kinong ba la jutip ikikum kinong ba jakari. Haka bagi beri kibade bamdei kumbakala banlight na kanono ki pet shekete kinong ba jakari. Kijudon ki ba don ka accident do German sound banlight no mob ki pet che police station. Ban yo ajana. Hapring jung ka jing kiyuen perthai ka jing bamte kana bam shngai ka jing ma run unto the Lord. Pet shodrai ulong ka jakari jong piba jonga. Ublay ulong ka jakari jungi. Kabaar ublay ulong ka bor jungi. God is our strength. God is our strength. Uni ublay. Ulong ka strength. Ka bor ka jing khlan. Jonga bat jubi. Kani kakitin God Elohim. Elohim is our refuge. Elohim. Balat ha ka breng bar ka kandaw ha ka. Bible Hebrew Genesis lana manukong haga bamanukong ublay katin ublay Elohim ka kren yo ublay bo pa ublay bo khon ublay musimo ki trailang uni ublay ulong ka jakari ulong ka bor ka khlan ay bo batolat no nga khlan long khlan ka bor ka khlan jo try ulong ka strength ka jing khlan pitolat ublay ulong ka jing khlan. Unay bor. Ublay ulong ka jakari. Jongi. Kabar ublay ulong ka bor jongi. Kabalay. Kajirap kabahajan haka jing janjar. Kajirap kabahajan gani kitin hajan present help. Kajirap kabalong always there. Always present kabad done back haka tu ka jaka. Kajirap niki priyo ka jangay. Kajirap niki lok ki jor ki jangay. Kajirap wat niki bihinga sen ki ba senda ba janjbi wat niki nong sarai. Ki ba sarai pi ki laban jangay pi pun pi myo. Ki bun kam ki dan program. Manu ban sarai manu ban yarap pi. Ublay ulong ka jingarap ka bahajan haka jingjanjan. Namar kata wanganam syepti. Laka kala ka kendo. Penki ikilum apring juga kilum ki kwe ki kenyo ki. Nganam syepti yang satya. O na nolor kata kadang ka wa ki tu juga ki pen kemen ka wa ba joman simakhoy kadang ka jirai bala thari wi shakri joblay don ka wa ba bala tu hallelujah kadang ka wa ba jong ka jing jong ka jing petengen jong ka jing pethamai ka wa ba jong ka ri bible hallelujah oh ki tu juga ki pen kemen ni kanong ba oblay ki nong shok shong ba kawa ba jong ka jing terai masih ko ka ban rai ka bible ka jing pen kem ka jing pathamai ka penjak slang penjak tengen hapeng ka jing bom tikana ka jing bom scam jong ka mariang ka jing bom tikana ka perthai ka jing berngem ka jebri ki thma o kanan ka wa ki tu jaka ki pen kemen ya ka nong ba mo ki nong shong shong ba la refresh de ka jing terai jong man sibako ki wa jong man sibako ki batut hallelujah o kan no sin chu nong roi sam u banjor bau blay udan apreng joka ana banki ublay utra udan batngi hallelujah long balakar ku lai sien sau sien la banjor ublay udan apreng jongka nong ba ana banki yaka oni arab eka dang step utra ki pa udan batngi utra ki pa udan mengila banjor a lai sien ka jingdon ringkat jong ublay ka presence ka jong ublay always there he is always there uyai don hang tua hang ne hallelujah long balakar ku ya ke kerteng ga jong utrai
long belagar ku ya ke kerteng ke jongo trai long ba ni jurai sam ba so phan rio kadi ke jirwai ka long ka dao jonga jing thao jo martin lo thari ni ke jirwai. A mighty fortress is our God. A mighty fortress is our God. Kataka kut baskem ka khlang ka kut jada ulong ublay jonge. Ulong ublay kini ke lightly ke jirwai sam so phan rio so phan yo so pra la ongro ki kini ke sam jo ka jingjop triumphant sam. Ke jirwai sam jo ka jingjop. Ka jingjop. Hallelujah. Terau nong roi sam wang tap kikti ke basau penyo. Pi kikin jam rebra. Risa how blay kakitin risa. Shabak. Shout of praise. Shout of joy. Risa. With a voice of triumph. Tap kikti pikin jam rebra. Risa how blay. I kata ka shabak. Katin Hebrew. Voice of triumph. Voice of praise. Shabak. S-H-A-B-A-C-H. Shabak. I ka shabak. Siutrai. Hallelujah. Ublay ulalik kiyo. Bat kajing risau try udon kajing sawah turai ang jura sampo so penyo. So pra kini kila ni jura lo ang ni jura jo kajing jo. Rawai ke jura jo kajing jo. Oh kadang kajing jo hakar tengo jisu kadang kajira kadang kajing sengan. Kadang kajira kadang kajing sengan. Kadang kajing tengen. Kadang ba hakar jala gari. Namar utrai ulong kajekari janga bat jongpi. Aingo ublay. Na dani kini ke Bible ka banga study nga puli spanga ya kini ke joy sam. Hallelujah. Utrang ke ku bagi dan ke jikai. Worship tiang. Ongni we ke footnote sane the fear of mountains or cities suddenly crumbling into the sea. Kata ka jing shifting ki kolon ki lom ki ne ki nongba ki tay berkhat. Kalong ka Dao juga jirwai ke jirwai sam. Hendak beli ulong ke jagari. Naka natural calamities. Naka twa. Naka ni kita. Kejala. Kejing bam tikana kejing bam scam. Kani ke jirwai ke khot ni pengen rwai roi ubelai. Ubelai juga jing pelat. Ubelai juga jadau. Ubelai juga jing penim. Ubelai semua sukir rikendong. Ingat bidon ke stability. Kejing scam. Ke security kejing sengai. Kejing sok. Kajing tengen. Hai kajing don kajong oblay. Kadang kajing ada. Kadang kajing bertemai. Hai kajing don jo oblay. Tu sengap. Bat tu tip. Mangalong oblay. An peringketi nga peringketi jaban ria. Trying kil dan na peringketi pirang kajing shepting kajing ritmen sim. Kajing air mensim. Nama kajing bam tikana ajar ke perthai. Nama kajing bam singa ane ke perthai. Pet show try. Ulong oblay. Ulong try. Paul Silas. Kili alap Filipi. Namlo ki alap ki beksu ki job mersim sya aset hing bandi. Si teng selia ki jit ban roya roya try. Yo juman. La jalut ki boarding ajing syai. Nabing bandi mut peniap pela dia. Paul Silas ki klem lelai. Tukut perman ki kinjeri. Ki ong tu nak yang bendi wat pen mensau le ki don hane bara. Ka jimi inang ta ka ka jimpen em yo jailor nang ab jail ba ka yang ka sam. Ka kala bamor ki yo jimpen em ka wan gari Bible ka jimpen em ka jing treasure ba yang ka barang Filipi. Dan ka jing treasure ba ka nang ba Filipi. Ye ka je tu lupa jong ka ktien ka jong oblay on pendep. Naman em ka ba ka do. Ka bang pendep ka je tu lupa jong ka Bible. Ka gospel di ban yalap. Habari por habam dei por. Yalap eka gospel juga jepani ka jinkerman juga jetman rio. Ka jinkerman jonga perthai. Ka jinkerman juga yeng jopi. Ka jinkerman jong ulok jopi kalok jopi ki khon persakurim. Ki au kha jopi khunrut khon kha. Persapara. Kur ke jaj marjamar pa. Ka jinkerman ka gospel. Ka khabar ba. Ka jisu la yap la tiap lam ipat. Kan jaru bununu ban khot kerpat eka kerteng jisu on panem. Khot kerpat jisu on panem fi. Ka jing khot ban long jai jai ban long palai. Apa nga perthai jong ka jing kiwen. Ka jing shepting ka jing mamsngan. Utrai udan bat fi. Udan bat ngi. Blengir ku. Hallelujah. Yang utrai pa nga aingo namanya ka khabar.
Kapag keren siya pa alang jome. Kajing suk, kajing tengen, kajing palay, kajing jajay ka masim kan lang. Kajing sensar ki gisam. Kajing atia ka basuk, kapag kenjay, kayak kiyang. Kapag perdan, kajing gajing kya. Kajing dap, kajing selay ka tiar. Kapag nasitam jing tim jam jing tiang kan kenria. Sim kajing suk un sensar. Happy baro. Kibla kalabumar kibla ngay gospel. Hakar tayong Jesus Christ. Amen.